Kohimen kopara kublai pibaro na Holy Redeemer niwe centre sajasin badngiai kublai pi na kabinta ka jinkloi jumpi ban snga ban puson halor kane ka ayom land bad ngi aingu ya ublai na kabinta ka ne ka jimbarsad bad ka jingai sendran jangu yangi iwei pa iwei ban yalang kawe badu Chris lemba kane ka por ka bakarpa bad ngidang duai man kas ngi na kabinta jumpi pau jisu na karku khardo yapi unam petsle yapi bad nga karpadi piru kadba pisngap ya kakti no trai sam ya kiweiru shimmenta haga kam missionary ban pin priang ya ka kubor baba bad kadba pidang pin priang kadba pidang pin slori kiweiru ban snga ban puson kalong shisha ka jingkarku yapi ka jingkarku arsha yapi yaki ka sembaro kawai ko himen ko pada minta kasni aku aban puson ranggat batpi halar ka jingya mad u jongo Jacob ya ublay kam kerpang ha ka jingim jongo ngitip u Jacob ula Petri ya lade naki inga sem jongo ula mi na in jongo ula mud ban pet jingai na ing na maruting ya u Esau u himen la jong na maru la shukor ya u badula yakinino ya ka kerdan ukun prangsni na u pat ngitip kadba udang ya lendi ha kami ula tia ha ka weka jaka ha ka lendi sha haren bad ula pelong ya mau kum singkli bantia nama omdon singkli shisha namar udang ya marwe shimet halendi but ngaku aban puson halar kane ka singkli mau ula pelong uni mau kum ka singkli jamu badula tia hato don mano na prenjoni nile ha kane ka dur ha ke inga sen om don ni barabor ni wad ya kaba gem henre une pat pulayo tang umau badula tia da kaba pindon kam uta umau kum ka singkli jo ko himen ko para kadon ke jingmut kabayar kabajliu halor kane ka singkli mau bulsin ha ka jingiem chongi ni don ki daw bam yotia ha ka pormi don buon ki brio kiba linga mensia don buon ki brio kiba posmio kensha don buon ki brio ki snoutot mensiam haga jingim chaki namar buon ki daw lese buon ki daw kaba ki brio ki akendu haga jingim jongi kaba pentut yaki kawan namar ka jingle jonki namar ka jingle basnio jonki ne kila yai tam ne kila le ki kam kaba kimde ban le kumba le u Jacob henrangitip ia ki kam kaba u Jacob ulale kalam katkum ka saindur jongo bale badu bale ula saindur ba kade ban jia ha ka jingem jongo kumne kanamba ula ban pindon kam ya u naga benda ka burom jongo ban pinwandur ka saindur jongo bale lemba u Jacob hakini ka dur lese ia ki bangi perkat ngila bakala lindi ne ia ki bangi kuslai jingmod bale ngala bakala komne bale ngalale komne bale ngangop ha kane ka jinglong ka basiniyo bale nga pensausi ya kiwai bale nga pinjaburom ya kiwai nagata ka daw ngadon marwe shimet kumne hakamme ko himen ko para wad haba pi perkat kumne ro pidon kam ban kongu ya ka jing pinyai bastat jongo bale ha ka jingem ka jumpi kanamba umau ya uba pi pelong kum ka sengkli lese kadba pitia pimyotia pisno kia palat ya ka kli jumpi pisno kia palat ya ka mensiam jumpi pisno ba omdon ye ka ba yarap yepi baro saudang jumpi kalong tik kumu mau kibru saudang jumpi ki e donor kim sautu yepi kim yarap yepi kim kershan yepi de ha kata ka por uble unsa wan hiar hapadeng jumpi
ha deha kata ka mi janga jing shitam jampi deha kata ka por janga jing sausi jampi kadba pidang tia da ka kli ka ba kia palat haba pisno ba om don eye ka ba penjam ye pi ha kata ka mi handa uble un sawan hiar ha ka jingim jampi un wan pau hap kama jampi un pensha ya ka jimmo jimbarka jampi un penjem ya ka jingmo jimbarka jampi un pensting ya ka metka par jampi un pensting ya ka donu jampi lese pidon bon ge dao pisk sno kia mensiam lese pio I upaki kun udi buai tanglang pio I ki kun ki tamsneng pio I tangga jinduk suda om don kano kalat kalindi hakama jampi pisno kot la shisha handa utrai un sawan ujisu un sawan bad un kadau yapi ya ka jingdon bakong san jangu haka jingim jampi un stang ban pasiao khapi ba wad lada pisno marwe wad lada ki bayi batoin jampi ki ino yapi wad lada pisno kya mensiam hapadeng halor ki pop ki sang jampi halor ki jimba kala jampi halor ki jimli basniyo jampi ujisu un ong yapi pay ngadon hanne rangkat batpi nangda kumba u Jacob ula kitia minstep ula snow pala ula snow komen hadu kata kalau pelong ia u bantung ia uta umau kum umau bana kum gajingkan mau I jangu balai haka jingim jangu ko himmen ko para kat kum ga dustur ni donru ya kita ki ya utau mau bana haka jingim jangi kum gajingkan mau I ya ubalai kum gajingkan mau I ya ki bayi batoin jangi ki bala khalad ngitung mau bana hangne o Jacob ulatung mau bana ya uba ula yarab ya ubantia pormi lempa ke jingi yarab bat ke jing don jangu balai man ki por ha ke jingem jangi khabangi yoma diau jisu ham karpang ha ke jingem jangi hapadeng ge jinge babon jai ngide ben kitia minstep ban ngide ben tung yaki mau banna jangka jingi do balai mau banna jangka jingyo ma do balai ha ke jingem jangi nangda ngin sangai kerten temai ya kata ka jaka kayinga sen jampi kan stang ban kala ka shaka jinglom baba shaka jingi de jongo balai ban nangda pinstang ban kot ya ka ju kata kiying kala long ka jaka ba pis no vits no torts no doms no bitars no ngia pinstang ban nong minta kayinga sem janga ka kala long ka betel namar hangne hakane kiying ngayom madu balai wat haba ngadon hapadeng bon jai ki jinge ka jimpang kawe kaliang ka jingshitang kawe pat kaliang jingduk kawe pat kaliang ka jinghuri hura namar ba omdon jingsautu baka jingi de hapadeng kimen ke para handa ublay ulawan hiar hauta umau ya uba ngalapelong kasing kli bantia wat kindia tro ngam shimla tia ha ke jingim changa henre haba ublay ulawan hiar ha kinga sem ngalala bantia wat haba pindon kam umau kum ga singkli ha ka jingim ko himmen ko para wat ya umau un kallalong ka daw ka ba pindengan yangi lada ujisu don ha ka jingim changi lese don bon napneng jampi kibas ngap yanga pidon bon ge daw bam ju yotia pidon bon ge daw ba pisnosi palan bidon bon ge daw ba pi wat pi perkat kababang meng penyap yalade kamintoi ayu banga im kumne haba himmen kipara janga kim idyanga kimi kipa janga kim kershan yanga wadia ulog janga sautu kindi atru wat kalog janga ro kam don jingit satya yanga kamintoi ayu banga im hagane ka parte handa ublay unwan hapadeng jompi ujisu unwan hapadeng jompi bat kata ka jinglong
kan kalalong shisha ka betel haka jingim jumpi pinyo madia ubale ka inga sem jumpi baro kadeban kalalong ka betel kadba pisngap ya kaktin kadba pipuson ya kaktin rangkat badnga ngaduay na gabinda jumpi baro ko himen ko para baki inga sem jumpi kan kalalong ka betel bad baro kita ki singkli mau kan kalalong shisha mau banna haka jingim jumpi papin stang banong ngakin mau de hakata ka por ngala shim ya ka jingrai ban kala ka bamur de hakata ka por ngala shim ya ka jingrai ban sange ban dikian de hakata ka por ngala sange ban yard wear na ka jingi doble ka jingim janga kala kala bad uni ulang mau banna janga jingi doble ha ka jingim janga ko himmen ko para ngiduai ba pi baro pes ngap yanga pilya mad ya kaju ka jingya mad janga jingi do palai bat ka jingkar ko jango jisu ha ka jingem jampi kamda me ha ka ne ka ayam land but nga duwairo naga binda baro ki bashim kia kane ka jingi kai tenteng shait yoi ko himmen ko para hapadeng jongi ni don bun ki bru ki bela subscribe ya kane ka channel henre habangi pin mi kano ka jingi kai duna palat ki bappe henre lada dei kano ka jing ki video jonga perte kaba omde ka tinu bele ki bru baro ki pe ki snap ki sam ki pensloria ki ve ban snap namar ngi kloi ban pelot kambon por naga benda ka jing snga ba jonga perte henre ujisu wan hajan jongi haba ujisu wan hangi dakak tin ga jongo bun ki priyu ki karna kli namar ba kak tinu bele kampins ngautanat kindia tru bun ki priyu kakatino balai kam ju pinkamen shu bun ki brio haka jingim jongki henre iya ke rompong jongkor perte ka pinkamen palat deina kata ka daw ko himmen ko para bun ki brio kisa haka jing dub haka jing sosi ngin yarap ye kiwe haba pi shim kia ban yarap ye kiwe lese lada pisam sha sispangod lese veina padeng jongki ikla ka bamod kata ka lang jingkar ko yapi nga kata ka daw ko himmen ko para wadnam snap jar ha ka ba snap ya kane ka tinu balay bat ka jingi kai henry treshi tom ban pin briang kanamba ngila ban penim man gasni yaki min siem bala pija bala ja na galindi jongo balay na duwai ko jisu be id ngis ngo yame nagabinta kanega step Nyas ngongo eme ko Jesu nakabinda baro kini kikon ke bashim kia ban ngap ya ketino bale ban puson ya ketino bale ba men tano yaki ya kadono jangi ba metit am baro ke jinge kaba ki don haki ingasem me yo ilud yaki ingasem jangi me yo ilud yaki ba yid ba toin jangi Jesu be id tre kamno haka jingem jangi kumpa melatre haka jingem jango Jacob haba ula tiam mi Jesu lese men tre haka jingem jangi habang itia ngi pinjam met lese ngim laban pinjam met namar ngi don bon gi jings ngo kia ha ka men siam henre me wan hiar hap pleng jongi me wan jingo ingi man ka kelip man ban perlong iki jing so si jongi kum ka betel experience ben yam mad kerpang yeme namar ngi ong handa ngi yakendu ujisu mar kumat badula keren hanga ula pinjam ya ka met jonga ula penjam ekamen siam janga karko kardo baro kini kikon ki bas ngap ya kaktinu trai bat ki baduai ki puson baki inga sem jangi kan kala bat ki bapang ki bashitan ki ya jingkoi jingkia ya ka jingkuri kura jangi inga sem kin kala jaka naga benda ka jingsuk bakal langga betel naga benda jangi ublay badan board baro en karko yapi uppa baro kon baro men siam bakoi amen.